Kasino hapo riboy district ke Bahajor ba Khanapara kartum ketuka Meghalaya Regulation Gambling Act aku wen kajing persa ke dikajungi kadai buwang ban legalize no yaki kam khalai hapo gejala kajungi kaba mindal ape katkum ketuka anjung ketuka balade ke gazet aku wen ni lap ba wat yaka archery ro Hakawai kaleng na najarong ki ang bayi katir dan negatika set team set kanam kinum untuk bahatu ka ani handa indal apoy shapo nilap ka archery komot ka skala dai ka set kanam teka ba sung phla hadu menta kumno bangi hadu menta ye ka set team ni khen bet ba ka dai ka sport ka traditional game jumi tingim pediang hi bat minum sha dalai lai ya kum kini ki casino ki pan wan hapo cela ko jumi bat harpo ke gazer claim dimension bonong ban sna tang hapo Khanapara jorbat bat sikibota sigwaila ai license kila abit ban sna hakano kono let's say hanne ko paushai ba kum se tong ba sala ku chief minister jingi nang sha tang ban kan pareng handre ka ani dan nang bhaban pule pati spam ka hapo ban notification ka kren ko mai ule ko mai te kumbangi tep hi ka jala jingi ka bon ki rungai kristan bangim ju entertain bat ngim sha hero ba ngin ngop ki kam khalai bat ki kam sne ki wat bon ki long kme ki long kpa ki ba hadu mentang ngidang ya khon ban jale persya kum ka kiat kum rock ten dalawan ka khalai le ka ba ma tam ha banda bat jeng bat sem bat ya ka tengaru kum balong ha pot spo jala ki kidang hab benda te ngi kum ka seng balang ko pe cek em lang salang jong ka jet mendriang ngin pediang satia kum ikine kam khalai ki ban wan hapo ke jela bijungi bat hakan ni ngil ai ka dor khas ko ba clear ba kat kum ka to notification ru ngila I ba mut ban control lot ya bar khot ki kam khalai ka bo mut kum ka gaming parlor ru ka ba ki khna ki sai ya la kai melen ya ka to ru mut man control no ta ka bo mut ki khna ki badan ki ba menta ka por ka ba hiran ka kam ka jam te la da kum ki to ru hapan pengat hakatak ta shay ai kalawai ngingin bala susana kata ka wai ka ba ngingi ka ba dai ban yakran ban penduk pendam ban pentri kam ya kan ka an hapo be jala be kan nakal yang ka ni klam yo ikun duk ni shubut ka dorkhas bat hakani ka dorkhas ni la kran shay ba hadien ni yo sngi nada kimle ngingin khot ka mass public rally in khot lang ya ki archery ya ki Christian forum ki reunion ki long kami ki bal kino ki prok kan hon ki ba persya ya ka kamsne hapo ke jala jungi bangin mi banan bangin persya ya ki kamsne hapo ke jala jungi